Haba u John Yong u la leit wad ïa ka Hena ha surok, u kwah ban ïohi ïa ka, hynrei um ïohi shuh. Hadien u John Yong u la trei noh ha kawei ka petrol pump hapoh ka nongbah Busan, hapoh Korea. U la pyrkhat ba un sa ïashem ïa ka ha kano kano ka sngi. Ka la dei ka por Christmas, ki paralok jong ka Audrey ki la khot ïa ka ban ïalehkmen ïa ka Christmas. Hadien ka Audrey ka la khot ïa ka Hena ban ïaleit lang. Hynrei ka Hena ka la kyntait bad ka ong, ngan shong beit ha ïing. Haba ka Audrey ka la leit, ka Hena ka la mih na ïing ban leit biang sha kata ka jaka barim jong ka ban ïashem bad u John Yong. U John Yong katba u dang trei hapoh petrol pump, u paralok jong u ba ïatreilang u la shim ïa kata ka jingsopti jong u John Yong da kaba phong bakla kata ka sopti jong u. Haba u John Yong u la mai ïa u ba u la pynjaboh, uwei pat u paralok ba kyrteng u Gun Wo u la ong, shim kane ka pisa, thied noh da kawei, kato kam shong dor ei ei. U John Yong u la bok ïa u Gun Wo, u phet noh artat ban leit phai noh sha Seoul ban rakhe ïa ka Christmas. U Gun Wo u la beh nadien jong u ban shoh kylla ïa u. Katba u John Yong u mut ban shong da kata kajuh ka train ba shong ka Hena, kynsan la wan u Gun Wo, u la bok kylla ïa u ba la tan noh da ki pulit ïa u Gun Wo. U John Yong u la shong ha kata ka train khlem tiket ba shong ka Hena. Ki khlem ïohi iwei ïa iwei wat haduh ba ki hiar na ka train ruh. Ka jongsha kaba la itynnad ïa u John Yong ka la ap ïa u bad ka kdup mar ïa poi ma u. U John Yong u ong, phi leh aïu shane? Ka jongsha ka ong, nga la tip ba phi wan shane bad nga la ap ïa phi naduh mynne mynstep. U John Yong u ong, naduh mynne mynstep phi la ap? Hato phi ïohi ne em ïa ka Hena? Bad hato phi tip ka khubor shaphang jong ka? Ka jongsha ka ong, balei phi donkam aïu ïa ka? Ngam ju bna ei ei shaphang jong ka. Kynsan la wan ka Hena nadien jong ki. Ka jongsha ka la ïohi bad ka ong ïa u John Yong, ïa leit bam noh, namar ba nga la thngan. Bad ka la tan ïa u John Yong, ka la ai gift ruh ïa u. Bad ka ong, to shim kane ka gift, sa kynmaw ïa nga lada phi don shaei shaei ruh. Hynrei u John Yong um treh ban shim ïa kata ka gift. Ka Hena ryngkat bad u diengduh jong ka ka la leit sha ïing ba ka sah mynshuwa. Ïoh lehse u John Yong un don hangta namar ba ka dei ka sngi Christmas. U John Yong u la mih noh na ka dukan bam bad ka jongsha bad u la ïehnoh noh marwei ïa ka jongsha bad u leit wad ïa ka Hena. Ka jongsha ka la beh ïa u John Yong. Kynsan ha ka por ba ka bud ïa u, ka la aksiden ha ka kali hapdeng jong ka surok. U John Yong um banse ban phai dien ban ïarap ïa ka. La rah noh ïa ka jongsha sha hospital ban sumar ïa ka namar ka jingmynsaw tang malu mala jong ka. Bad hadien ki la pyllait noh ïa ka. U John Yong u la mih biang ban leit wad ïa ka Hena ha ka ïing jong ka ba ki sah mynshuwa. Ynda u la poi hangta, u khlem shem shuh ïa ka namar ka Hena ka la wan phai noh. Ka Hena ka la leit ha ka club jong ka kmie jong u John Yong. Ïoh lehse u don shata bad ka kynduh ïa u paralok jong u John Yong. U paralok u John Yong u ong ba u ruh u wan shane mynta ka sngi. Ka kmie u John Yong ka ïohi ïa ka Hena bad ka ong, pha wan leh aïu shane ha ka club jong nga? Hato pha wan ban lorni ïa ki kam jong nga? Ka Hena ka la wan phai noh da ka jingsngewsih bad ha lynti ka la kynduh ïa ka jongsha kaba la bishni lypa ïa ka. Ka jongsha ka ong, shaei phi mut leit? Ka Hena ka ong, nga wad ïa u John Yong. Ka jongsha ka ong, ngam tip ei ei shaphang jong u. Bad ka la pynthied ka tiket train ba kan leit phai noh sha ïing khnang ba kan ym ïashem shuh bad u John Yong. Bad ka ong, khie leit noh sha ïing, sa tang kane ka train ba khadduh ka dang don. Hashwa ka Hena kan leit noh, ka la ai ïa ka address ba ka sah ha ka jongsha. Sngewbha ban pynailem ha u John Yong. Ka jongsha ka la shim ïa kata ka address ba ka sah bad ka la bret noh ha madan. U John Yong u dap da ka jingkhuslai ba um ïashem shuh ïa ka Hena. Kynsan u shem ïa ka jaiñ sopti ba buh ka Hena hapoh kata ka ïing bad u sngewthuh ba ka Hena ka la dep ban wan rung ha kata ka ïing. U la mih noh nangta ban leit wad ïa ka. U la kylli hapoh ka station rel na uta u guard bad u ong, Hato la slem ka rel ka la mih nangne? U guard u ong, hooid, ka la mih kham slem, bad ym don rel shuh mynta ka sngi ban leit sha Busan. U John Yong u la kut lad marwei bad u ïaid ha surok bad u pyrkhat artat ïa ka. U la shem ïa u paralok jong u bad u paralok jong u u ong, ka Hena ka la wan mynne hapoh ka club bad ka la wad ïa phi. Hato phi la shem ne em bad ka? U John Yong u kyndit bad u ong, shaei pat mynta ka don? U paralok jong u u ong, ka la leit phai naduh mynne, namar i mei jong phi i mai ïa ka ba ka wan shane, bad ka la leit phai noh da ka jingsngewsih. Ka Audrey ka ap ïa ka Hena ban wan phai noh sha ïing, hynrei kam wan phai shuh. U paralok ka Audrey u la kdew ïa ka Hena ba ka la wan. Ki la wan tan ïa ka Hena. Ka Audrey ka ong, shaei phi jah? Phi leit wad ïa u John Yong ne? Ka Hena ka ong, hooid, nga la leit wad ïa u bad nga khlem shem shuh ïa u, bad ngam thikna shuh ba ngan shem ïa u mynta. Ha kawei ka sngi, ka kmie u John Yong ka ong, lada phi khuslai na mynta ka Hena, khie leit sah noh bad u kpa sha nongbah Busan bad ïashem ïa ka hangta. Nga la ingiah ïa phi ba phi shu wad beit ïa ka man ka por. U John Yong u ong, wat batai shuh ïa ka jingim jong nga. Mynta nga la kham heh, nga lah ban leh kat kaba nga mon. Ka kmie jong u ka la thap ïa u ha kata ka por. Bad ka kmie jong u John Yong ka ong, ngam kwah shuh ban ïohi ïa phi naduh mynta ka sngi. Khie mih noh. U John Yong u ong, wat khuslai ïa nga. Ngan ym wan ïuh kjat shuh ha kane ka ïing naduh mynta ka sngi. U la mih noh bak ha kata ka sngi bad leit sah noh bad la u kpa jong u. Hadien ka kmie jong u John Yong ka la ïoh pang naduh ba ka beh ïa u khun jong ka. Ka sngewsih ba u khun jong ka u khlem wan phai shuh, bad ka don ruh ka jingpang kyndeh shadem man la ka por. Ka Audrey ka la ïalang paralok bad uwei u phareng uba don hapoh Korea, uba kyrteng u Willy. Baroh arngut ki ïaieit iwei ïa iwei. Ka Audrey ka la kyrsiew ïa ka Hena namar ka shu thiah beit namar ka jingkhuslai jong ka. Ka Audrey ka ong, ïa noh ngin ïa leit kai noh ryngkat bad u Willy uba khot leit kai lang ïa ngi. Haba ki dang thep umphniang na kata ka petrol pump ba trei u John Yong, kynsan u John Yong uba trei hangta u la ïohi ïa ka Hena, u la pyrta ïa ka, hynrei kam ïohsngew shuh. Bad u la shim da ka bike jong u Gunwo ban beh ïa ka Hena. Kynsan la block ha surok, la wan lap u Gunwo, u la bok ïa u ba u shim ka bike jong u. Hangta u Gunwo bad u John Yong ki la ïashoh haduh ba baroh arngut ki la ïa mynsaw lang. Hadien nangta u Gunwo u la pan map ïa u John Yong bad u ong, to ngin ïa map noh, to ngin ïa long paralok noh nangne shakhmat. Hadien kata ki la long ki paralok kiba ïasngewtynnat iwei ïa iwei. Hadien ka Audrey ka la kynduh ïa uwei u Father bad u Father u ong, shaei phi ïa sah mynta? La slem ngim ju ïashem shuh. Ka Audrey ka ong, ngi ïa sah hangne hajan. U Father u ong ïa ka Hena, sa wan ban tem ha ïing mane, namar nga sngewtynnat ïa ka jingtem jong phi ïa kaba phi tem mynshuwa. Ka Audrey ka la pynithuh ruh ha u Father ïa u Willy ba u dei u samla jong ka. Ka Hena ka la leit sha ïing mane ha ka por mynstep ban leit tem ïa ka Casio kumba la ong u Father ïa ka. Ka tem ryngkat ki jingjaw ummat. U John Yong u wad ïa ka Hena ha surok, ïoh lehse un ïohi ïa ka. Bad u John Yong u la ïohsngew ïa ka sur jingrwai niam kaba myllung kaba mih na kata ka ïing mane. Haba u Father u wan ha ïing mane, u ong ïa ka Hena, nga ïohi ïa ka jingkthang ka dohnud jong phi bad nga ïohi ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi ki khia. Namar phi la duh noh ïa u paralok uba phi ïeit, to wad ïa u bad pan bor na U Blei, un sa pynïakynduh ïa phi. Ka Hena ka la nang ïam shuh shuh ha kata ka por. Ha kawei ka sngi u Willy u ong ïa ka Audrey, hadien ynda ngi la dep ïathoh, ngin leit noh sha America. Kumjuh ba sumar ïa ka Hena, u la ai ruh ïa ka sati ha ka Audrey katba ki dang don hapoh restaurant. Hadien ka Hena ka ong, ngam kwah ban leit sha America namar ngam pat kynduh ïa u John Yong. Lada nga leit ngan ym ïakynduh shuh ïa u baroh shirta ka jingim. Ka Audrey ka ong, lada phim leit, bad no phin sah shane? Bad mano ban peit ïa phi marwei, phi dei ban leit. Ngin sumar ïa ka khmat jong phi. Ynda la dep sumar, ngin sa ïa wan phai noh. Phin sa ïakynduh ïa u John Yong da ki khmat ba shisha jong phi. Hadien ka Audrey bad u Willy ki la ïathoh ha ïingmane bad la pynmap smai da uta u juh u Father ba ki la ithuh mynshuwa. Ha kawei ka sngi, ka Hena ka la leit sha ïingmane, ka la duwai ha U Blei naduh mynsiem ba un ïarap ïa ka ban ïakynduh ïa u John Yong. Ka la ong hapoh mynsiem, to ai ba kane ka jingsngewsih kthang kan lait noh na nga, bad to ïarap ïa nga ba ngan ïoh noh ïa ka jingshai. Ka la tem biang kawei ka jingrwai kaba sngewsih ba ka shait tem mynshuwa ha khmat u John Yong. Haba u John Yong u dang don ha surok, u la ïohsngew ïa kata ka sur kaba mih na kata ka jaka. U John Yong u leit wad ïa kata ka sur. Hadien kata ka sur ka la jah noh, bad u tip ba kata ka sur ka mih na ïingmane. Ynda u la rung hapoh ïingmane, u shem ba ym don briew, tang ka piano kaba don hangta. U la kylli na kawei ka briew ha ïingmane bad u ong, hato phi ïohi ne em ka kynthei kaba matlah ba dang shu mih mynta? Kata ka briew ka ong, hooid dang shiphang, ka don kawei ka kynthei kaba matlah ryngkat bad u diengduh kaba dang shu leit phai mynta. U John Yong u la mareh sha surok ban leit wad ïa ka, hynrei um lap shuh. Bad dei ryngkat ba slap jur ha kata ka por, ka Hena ka dang rieh slap. Hadien u John Yong u la ïohi ïa ka na jngai, u la pyrta ïa ka. Ha ka jingbun jong ki paidbah kiba ïaid ba ïeng, ka Hena kam ïohsngew. Briew ki kali bad sngap jingrwai. Ha ka por ba ka mut ban cross, u John Yong u la wan ban kdup ïa ka. Haba u khot, Hena, ka la tip ba u dei u John Yong. Ka jingkmen jong ki ka la wan biang sa shisien. Haba ki la ïashem, ka Hena ka ïam da ka jingkmen. Ki la leit rung biang sha ïingmane. Ka Hena ka la ainguh ïa U Blei namar ka jingïarap jong u ban pynïashem ïa u sa shisien. Ka Hena ka ong ha u John Yong, nga la ainguh ïa U Blei ba u la sngap ïa ka jingduwai jong nga, ba nga duwai man la ka sngi ban ïashem bad phi. Nangne shakhmat wat phet jngai shuh na nga, bad to don noh ha syndah jong nga. U John Yong u ong, ngan ym jngai shuh ïa phi da lei lei. Bad u la doh ïa ka. Hadien u John Yong u la phone ïa u paralok jong u, uba kyrteng u Gunwo. U ong ba u la shem ïa ka samla jong u kaba u ïeit. U Gunwo u ong, nga sngewtynnat ba phi la ïashem. U Gunwo u hap ban sumar ïa ka para jong u kaba bhabriew bad kaba dkoh ka kjat, namar kam lah ban ïaid, ka hap ban shong beit ha ka wheelchair. U John Yong u la wanlam noh ïa ka Hena ban sah shipor ha kawei ka guest house hapoh Busan. Ka Audrey ka la lynga mynsiem ba ka Hena kam wan phai shuh ha kata ka sngi. Ka la ïam bad ka ong ha u Willy, ngam tip shuh kaei kaban jia ïa ka Hena. Ha kata ka por, katba u John Yong u dang mih shabar, ka Hena ka la shim na ka mobile u John Yong, ka la phone ïa ka nana jong ka bad ka ong, nana, nga la kynduh ïa u John Yong mynta ka sngi bad ngan sah shuwa hangne. Ngan ym treh shuh ban leit sha America. Bad to khie leit tang ma phi shata, namar ngam kwah ban duh ïa u John Yong. Ka Audrey ka ong, em ym long, ngi hap ban ïakren shuwa. Hadien ka Audrey ka la phone biang, bad ha kata ka por la shim u John Yong. Ka Audrey ka ong, shaei ka jaka ba phi don mynta? U John Yong u ong, dei ma nga ba nga kren. Ka Audrey ka ong, John Yong, sngewbha to phah ïa ka Hena ban leit sha America lashai ka sngi. Bad ha kajuh ka por ngin ïa leit sumar ïa ka Hena ïa ki khmat jong ka ban ïarap da u lok jong nga uba kyrteng u Willy. U John Yong u la khuslai kumno un leh. Ka Hena ka dang samthiah ha kata ka por. Ka la phohsniew ki jingphohsniew kiba sngewtieng. Ka la ïam bad ka ong, haba ki khmat jong nga ki la ïohi ha kata ka jingphohsniew, nga la ïohi ïa phi ba phi ïeng ha khmat u paidbah bad phi la khot ruh ïa nga. Nga ïohsngew ka sur jong phi, hynrei ngam ithuh shuh ba dei ma phi. Bad phi phet noh na nga ha kata ka jingdum jong ka miet. O ïa kiwei te ngam kwah ban leh jan, ba nga tieng ïoh ba bek.